Ïaroh ïa U Trai. Nga dap da ka jingsngewnguh bad ka jingsngewkmen ba U Blei u la pynlah ïa nga wat hapdeng shibun ka jingshah kren beiñ ruh. U pynlah ïa nga ba nga ngan ïeng, khamtam kum ha kane ka bynta kaba nga kwah ban pynshai sha phi shaphang kaei kaba pyntngit ïa u briew. Bad ba U Blei u jong ngi u jied ïa kiba kumno ban long kita ki nongbah ïa ka diengphna, ban long kita ki nongkit ktien syiem ka jong U Blei. Nga kyrkhu ïa phi baroh da ka jingkyrkhu kaba long ka kyrteng jong u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist uba la thaw ïa baroh kiba don ha sla jong ka khyndew, ba la thaw ïa kawei pa kawei ka jaitbynriew. Bad khamtam ruh nga kyrkhu ïa kito kiba leh sniew ïa nga, nga kyrkhu ïa kito kiba kren beiñ ïa nga, bad nga kyrkhu ïa kito kiba tim ïa nga, nga kyrkhu ïa phi arshah ban ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyrkhu ïa nga, kyrkhu ïa phi arshah ba U Blei un kyrkhu ïa phi ban pyndap ïa phi ha ka jingdonkam jong phi baroh. Khamtam nga kyrkhu ïa phi ba phin dap nyngkong ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba phi peit ïa nga ha kane ka por, phin ïohi ba nga deng ïa kine ki jingdeng, ba nga tah ïa une u lipstick ba saw katkum ka jingshah kren ïa nga. Te don kiba ong shaphang balei ba phong patlun, mynta nga phong patlun. Te balei ba deng ki ksiar, mynta ruh nga deng, balei ba tah lipstick ba saw, nga tah. Bad ngan pyni ruh ïa phi hadien jong kane, kaei kaba nga ngan pyni ïa phi. Kaei kaba pyntngit ïa u briew. Te mynta kwah ban pyni ïa phi. Ïa nga mynta. Amen. Te ngan ïaid kein shaphrang. Kine baroh kiba wan kdew kti ïa nga shaphang jong u ba nga tah u lipstick, shaphang ka ksiar kaba jrong, bad shaphang ka patlun kaba nga phong. Namar ba i ong ba kumno ym sngewlehraiñ ba nga bat ïa ka ktien ka jong U Blei bad nga phong patlun. Kumno ba nga ïeng ka jaka kaba kyntang jong U Blei, nga deng ki ksiar kiba jrong. Ba kumno ba nga ai ka ktien ka jong U Blei bad nga tah lipstick ba saw. Te mynta nga pyni ïa phi ba nga la law lut ïa kine baroh within a minute. Tang ka shi minute, wat tang ka dei ki second ruh um bam por ba mynta nga law ïa kine kiei kiei baroh bad nga buh noh. Kane ka dei kaba shabar ka jong nga. Mynta lada ngan kylli jingkylli ïa phi pat, nga la kloi ban law ïa kine kiei kiei baroh kaba shabar ka jong nga. Mynta ngan ong sa nga ïa phi pat, law mynta ïa kine kaba shabar kaba U Blei jong nga u kren ha ka kitab jong u Samuel, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba, 1 Samuel ka lynnong kaba 16. Ka dkhot kaba 16, dkhot kaba 6, ki kyntien kiba kren kumno. Te haba ki la wan, u la khmih kein ïa u Eliab bad u la ong, shisha uta uba sleh jong U Trai u don ha khmat jong u. Hynrei U Trai u la ong ha u Samuel, wat khmih ïa ka khmat jong u lymne ka jingjrong ka rniang jong u, namar nga la kyntait ïa u. Naba U Blei um ju khmih kumba khmih u briew, naba u briew u ïohi tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei U Trai u ïohi ïa ka dohnud. Te mynta bun sien, bun ki briew ki kren beiñ ïa nga shaphang ka jingriam ka jong nga kaba shabar. Te mynta nga ngan ong ïa phi, nga la law mynta ïa kine kiei kiei baroh, nga la law ïa kito ki ksiar kiba heh, nga law ïa kine ki, nga law ïa une u lipstick bad nga kyrshah mynta. Tang da ki minit nga lah ban law ïa kine. Te mynta ngan ong ïa phi, law mynta ka jinglong, law mynta ka jinglong barim kaba don hapoh ka dohnud ka jong phi. Law ka jingklim sih, ka jingklim sang, ka jingawria, ka jingthok, ka jingshukor kaba don ha ka dohnud ka jong phi. Law mynta. Law mynta ïa ka jingtharai sniew, ka jingsngew hok kaba don hapoh jong phi. Law mynta ïa ka jingshukor ïa ka man pa kawei pa kawei ka kynthei kaba don hapoh ka dohnud ka jong phi. Law mynta ïa ka ïa ka jingleh bymman baroh hapoh ka dohnud ka jong phi. Namar U Blei jong ngi um peit ïa kaei kaei kaba shabar, namar ka jingphong ka jong nga, nga khlem phong ïa kaba ngan pynpaw ïa ka met ka jong nga baroh. Hynrei ka jingphong ka jong nga ka long ba nga phong, nga da burom, bad don baroh kiba ong mynta nga law ïa kine, mynta ngan ong pat sa nga ïa phi, nga lah ban law tang shi khyllipmat nga la lah ban law ïa kito kiei kiei baroh. Namar ba U Blei jong nga um peit ïa kaei kaei kaba shabar. Hynrei u peit ïa kaba shapoh ka dohnud ka jong ngi. Te mynta nga ong ïa phi, law mynta ïa ka jinglong barim kaba don hapoh ka dohnud jong phi. Law mynta ïa ka jingdihkiad, ka jingawria, ka jingpynjot ïa man ki kynthei. Law mynta ïa kato ka dohnud kaba rim ba don hapoh ka dohnud ka jong phi. Namar ba U Blei jong ngi um peit ïa kaba shabar, u peit ïa kaba dohnud ka jong ngi. Hato kane ka doh ka lah ban ai jingkheiñ? Ka doh kam lah ban ai jingkheiñ, hynrei ka mynsiem ka jong ngi kaba ngin hap ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei. Don kiba ong shaphang ka patlun. Ba nga bat ïa ka ktien ka jong U Blei ruh phong patlun. Hato phim tip kaba la kren na kane ka, kaba la kren na ka first, kaba la kren na kane ka, ne ka Rom, ka Rom kaba nyngkong 26 ka kren shaphang ka same sex marriage. Kaba kren shaphang ka kynthei kam bit ban kup ïa ka jaiñkup jong u shynrang, u shynrang um bit ban kup ïa ka jaiñkup ka kynthei. U apostol hi uba khang ïa ka kynthei ban kup ïa ka jaiñkup jong u shynrang, ïalade hi u apostol Paul u phong ïa ka safety jong ka kynthei, u phong da ka safety. Namar ha ka Baibl baroh, katkum ka Old Testament ka Baibl baroh dei tang u khun jong u Aaron ba phong ïa ka patlun. Wat u Jisu jong ngi ruh u phong da ka safety. Te phi phi ong ïa nga ba nga bat nga ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kumno ba ngam lehraiñ, ba ngam lehraiñ ba nga bat ïa ka ktien jong U Blei, ba nga bat ïa ka Baibl, bad nga ïalap nga hikai ïa kiwei. Te mynta ngan ong ïa phi, namar katkum ka ktien ka jong U Blei ban phong ïa ka patlun kam dei re ka pop. Hynrei lada nga ïashong para kynthei te kata te ka dei kein ka pop. Lada kum kane ba la mih mynta kane ka same sex marriage te ka dei kein ka pop. Hynrei ba nga phong ïa ka patlun mynta la shu ong noh. Kine ki kynthei, kine kiba trei security, ki kynthei kiba trei pulit. Mynta lada don mano mano ha ka jingim ka jong ki, ba ki dap ïa ka, ki kwah ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei namar ba ki don ïa ka patlun ba don u briew uba don hapdeng ka jingpang, un ong, kan ong lane ka kan ong, "Eh bah, ap ïa nga khyndiat, ap khyndiat mo ngan leit phong skat sha ïing." Lane ap ïa nga mo bah khyndiat ba ngan leit sha ïing ngan leit shim jaiñkyrshah. Namar ba ap mo bah khyndiat ngan leit shim ïa ka Baibl kaba nga la buh ha ka, ba la buh ha ïing khnang ba ngan riam don burom sha kumba riam ki Pharisi arsap khnang ba U Blei un sngew ïa ka jingduwai ka jong nga. Khnang ba ka jingduwai ka jong nga kan ïoh ban pyllait ïa phi. Hato phim tip ba ka ktien ka jong U Blei kam dei ban don ha ki kamra thiah ka jong phi, kam dei ban don ha ki pul, ha ki jaka kiba phi phi buh. Hynrei ka ktien jong U Blei ka dei ban dap ha ka dohnud ka jong ngi. Te lada mynta phi trei ka kam pulit, lada phi te mynta trei kino kino ki kam kum ki kam, kum ki khynnah skul kiba phong ïa ki patlun, kino kino ki skul kiba bud ïa ka patlun, ka mut phin hap leit phong skat sha ïing ba phin ïoh ban pynduwai ïa kiwei. Pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong kumno. Wat shu sngap tang ba kiwei ki ong ba ka kynthei kam bit ban kup ïa ka jaiñkup jong u shynrang ba phi pynthew beit beit ïa ka patlun. Namar katkum ka generation ngi phong ïa ka jaiñ jong ngi. Nga lah mynta ban law ïa kito kiei kiei baroh. Bad nga law hi ruh ïa kiei kiei baroh, nga kloi ban law ïa kiei kiei kiba shabar ka jong nga. Namar kato kiei kiei kiba shabar ka jong nga, lada ngam phong ïa ka ban pynkhamrang, nga khlem phong ban pynpaw shadem, lane nga khlem phong ban pynpaw ïa ka syngkai ne ïa u sohpet jong nga, lane nga khlem phong ban pynpaw lbong ka jong nga. Leh ïa kiei kiei ruh ban pyndon burom ïa U Blei. Nga khlem phong ba, nga khlem phong jaiñ na ka bynta jong u shynrang. Namar lada nga phong jaiñ na ka bynta u shynrang te hooid ki nga pynpaw ka met ka phad ka jong nga. Hynrei haba ngam phong jaiñ na ka bynta jong u shynrang, lada ngan phong ïa ka ban don burom kam dei hi ka pop ïa kata. Te kito kiba kren beiñ ïa nga ba shaphang ka ong ba nga bat ïa ka ktien ka jong U Blei ruh. Ba nga bat ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, kaba nga hap, ba nga ngam dei de ban phong, ban bat ïa ka Baibl. Te pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei kam dei de ban don ha ki kamra thiah ki jong phi, ka dei ban don ha ka dohnud ka jong ngi khnang ba, namar ba ngi ïaid ha kano kano ka jaka ruh, ngi lah ban pyllait ïa kiba mynsiem kiba kordor, bad ngi lah ruh ban pyllait la jong. Hynrei kaei kaei kaba nga phong kaba shabar khamtam ïa ka patlun kam dei re ba nga pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei. Pule na ki Rom kaba u apostol Paul u kren. Wat da kine ki ktien jong U Blei ka kren kumno, ba wat ki Pharisi arsap ki ong ïa kumno, kiei kiei kiba ki Pharisi arsap ki peit kiba shabar ïa ki synran jong U Jisu Khrist. Haba ki kheit kba napoh ka lynti ki ong ba la pynkheiñ. Haba kim thet ïa ka kti kaba shabar ki ong ba, balei ba ki, balei ki synran ki jong me ba kim thet ïa ka kti sha ban bam. Te ïoh phi ruh phi peit ïa kaba shabar, hynrei U Blei jong ngi u peit ïa ka dohnud kaba rim, u peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Namar ka dei ka doh kan sa pyut noh, hynrei ka mynsiem ka jong ngi, ka jingleh ka jong ngi, ka dei kaban hap ai nong. Katkum ka Markos kaba 7 ka dkhot kaba 23 ruh ka ong, kaei kaei kaba mih na ka dohnud jong ngi, dei kata kaba pyntngit ïa u briew. Lada ka jingphong jong nga ka dei kaba kham rang, hooid ka dei kata ka dei kaba pyntied ïa u briew. Hynrei ka jingphong ka jong nga kam dei kaba nga phong khlem rang. Te don ruh kiba ong pat ba ha social media wan ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga ngan kylli jingkylli ïa phi ka mut ha social media ka mut phi dei ban ïa share phi tang ïa kito ki TikTok jong phi, nga duh mok teng Jisu. Ba kin ym ïoh ki Soitan bymman kin ym ïoh ïa ki khun ki jong U Blei. Ban teh mraw, ban pynlongwir ïa ki, ban pynbakla ïa ki, kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Ka mut ha ka social media ka mut phin ïa share tang ki kam dakait suda, ki phin share tang ki kam ïing, ki kam sem jong kiwei. Ka mut lada ba nga ngan share ka ktien ka jong U Blei ka mut ba nga ha social media ngam dei ban rung. Ha social media la ki kam jaboh baroh la ka long ban share, hynrei ka ktien jong U Blei la maham ban ym share ka hapoh social media. U Ïoannis Nongpynbaptis u pyrta ha ka ri khlaw ïa ka jingkylla kaba mut. Mano ba don mynta ha ka ri khlaw? Halor kam dei ka ha ki social media. Ki mrad khlaw, ki jingjaboh, ki jingjaban, ki bym don ka jingïatiplem, hato kam don ha social media? Te lada ha social media nga ngam mih ban, lada nga ngam share ka ktien ka jong U Blei, lada ki shakri jong U Blei kim lah ban share ka ktien ka jong U Blei, to ong phi lyngba ka social media kin ïoh ban poi sha ki bun ki ri, ban poi sha bun ki nongkyndong, ban poi sha ki bun ki jaka. Hynrei la ong ba ha ka social media ba nga ngam long re ban share ka ktien ka jong U Blei. Ka mut ha social media ka mut share tang ki jaboh jaban suda. Bad don ruh kiba ong shaphang kaba bam doh snam. Ha ka ktien ka jong U Blei la kren shai, u Apostol Paul hi uba khang ïa ka bam doh snam, u Apostol Paul hi uba ong ba kaei kaei baroh kaba la pynkyntang, kaei kaei ka jingbam kaba la buh, haba la pynkyntang ka long kaba khuid, ka jingbam bad ka snam ka ïapher, namar ka snam ka dei ka liquid. Hynrei kine ki leh pyrshah, namar balei pyrshah, balei phi against nga, namar ba ka jingkren ka jong nga ka long mar pyrshah ïa ka jingleh jong phi. Namar ka jingkren ka jong nga ka long ba ïa kata ka jingkren kaba nga kren, ïa kata kaei kaei kaba nga hikai ka long ba phi ju leh ïa kata, ta ka daw phi wan ban woh dong ïa nga. Phi ong ba nga pynksan, nga pynksan hano? Wat u Apostol Paul ruh u ïasaid da lade. Ka mut nga pynksan lada nga pyntam ïa kaei kaba U Blei u khlem leh ha ka jingim ka jong nga, kaei kaba U Blei u khlem leh ïa kito kiba nga duwai, te nga pyntam kein. Lada nga ngan ïathuh shaphang U Jisu Khrist uba leh ki kam bah, ka mut nga bakla. U Jisu u ong kumno? Ïalap sha ka pyrthei. Shaphang kito ki 10 ngut kiba U Jisu Khrist u la dep pynkhiah ïa kito ba ïoh pang ñiangthohlieh. Kim don ba wan. Tang uwei u wan sngewnguh. Ka mut tang ba nga ngan sngewnguh ïa kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong nga, U Blei u leh ha kiba bun, ka mut phin ong ba nga pynksan ïa lade. To pyrkhat phi mynta. Hato ka jingkren ka jong phi bad ka jingleh ka jong phi ka ïahap ne em? U Jisu Khrist ngi um ju peit ïa kaba shabar ka jong ngi. Lada ngi riam, lada ngi riam kat, ngi riam don burom, ngi riam don akor. Nga la law mynta ïa kito kiei kiei baroh ka jong nga. Bad mynta ka shu ong noh, u lipstick balei? Tang u lipstick uba saw ka mut u dei uba pop. Uwei uwei lipstick um dei ruh ba pop. Te u lipstick uba saw ka snam ruh ka thew ïa kaba saw. U lipstick te u lipstick hi, lada u dei uba rong colour, uba saw ne, uba jyrngam ne, uba lieh ne, uba stem ne, uba ïong ne, uba purple ne, lipstick te u lipstick hi. Lada ka wang ïa u maw uba rit ne uba heh shapoh ki duriaw ne shapoh ka um, u ngam kumjuh. Bad ka kumta hi, ka pop lada ka dei kaba rit ne ka dei kaba heh, ka pop te ka pop hi. Ki khang ïa nga ba nga ngan ym phong, ba nga ai ka ktien ka jong U Blei, nga ngam dei re ban phong ïa ka patlun. Te ka mut phi mut ka patlun ka dei kaba khlem rain, ba nga phong ki ksiar kiba jrong, ka mut nga long ka nongïaleh pyrshah, ne nga long kata ka nonghikai ki nongïathuhlypa ba lamler. Pule ka First John, ka First John ka lynnong kaba nyngkong. Ka First John ka lynnong kaba nyngkong, ka First John ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 3. Kino kino ruh kiba phla ïa ka kyrteng U Jisu Khrist, pdiang ïa ki. Kin wan shibun ki nongïathuhlypa, kin ong ma nga U Khrist, nga khlem ong ba nga dei U Khrist. Nga ïalap shaphang jong U Jisu Khrist. Ïa kaei kaei kaba U Blei u kren ha nga, ïa kata nga kren. Ki ong shaphang jong u shñiuh ruh. U shñiuh jong nga um dei uba lyngkot. U shñiuh jong nga u dei uba jrong. Ha ka First Korinth ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 15 ka kren shaphang jong u shñiuh. Ba u shñiuh jong ka kynthei u long kum ka jingtap. Kumba nga ruh nga la ïathuh ïa phi shaphang u shñiuh jong nga ba ha por kaba nga ngam treh re ba ngan kren namar ba nga ong ba ngan ïasaid beit na ka bynta ka ri ka jong nga, U Blei u sympat ïa nga ba ki shñiuh jong nga ki hap lut. Ta ka daw um lah ban jrong. Bad nga khlem ithuhlypa ruh ba khlem u shñiuh jong nga ryngkat ka jingkhap lyndum ka jong nga. U shñiuh jong nga, nga don hi u shñiuh jong nga. Pule bha ïa ka ktien jong U Blei ban shemphang. Kito kiba nga kren ïa nga shaphang ba ong ba ka kynthei kam bit ban kup ïa ka jaiñkup jong shynrang, nga khlem ïa shongkha para kynthei para shynrang. Nga khlem wanrah ïa ka Sodom bad ka Gomorrah ha ka jingim ka jong nga. Hynrei katkum ka generation ka jong ngi ngi phong. Namar ha ka por ka generation kaba mynshuwa ngim donkam ban leit mareh kam pulit, ngim donkam ban leit ban trei security, ngim donkam ban phong kum kine ki patlun. Hynrei mynta phi wan kren ïa nga shaphang kata ka jaiñ, ka mut kaba jaiñ, ka mut la, ka jaiñ ba nga phong ïa kane ka patlun, ka mut ba nga ai ktien ka jong U Blei, ka mut nga dei kaba jakhlia, nga dei kaba jaboh, nga dei kaba pynkheiñ hukum. Te ka mut kito pat ki kynthei kiba ngan ong, kito ki kynthei kiba phong da ki jaiñ kyrshah pat, kiba die ka kiad, kiba pynjot ïa ki ïing ki sem jong kiwei, ka mut kito ki dei ba don burom. Ki kynthei kiba phong jingkyrshah, kiba tuh ïa lok jong kiwei, ka mut ki dei kiba don burom. Ki kynthei kiba phong ïa ki jingkyrshah hynrei kiba die hapoh ki dukan jong ki, kiba die ki sikret, ba die ki kwai, kiba die ki kwai, ba die kito kiei kiei kiba jaboh, ka mut namar ba ki phong don burom ïa kane ka jaiñ kyrshah, ka mut ki dei beit, ki dei ka jingleh ka jong ki ka dei kaba don burom. Hynrei ba nga phong kumne, ka mut nga dei kaba khlem burom. Man ka kynthei pynjot, u shynrang uba don ïa ka jingpang AIDS, ka kynthei kaba don ïa ka jingpang AIDS, tang ba dei ba ki phong burom, la dei ki pynjot ïa ka jingim jong no jong no ruh, namar ba ki phong burom ïa ka jaiñ jong ki, ka mut ka jingleh jong ki ka dei kaba dei. Hynrei ka jingleh ka jong nga, ka mut nga dei kaba bakla. Ngam dei ka nongkyndong. Da ka jingphong ka jong nga ruh kam dei ba nga pynpaw met, namar ba nga khlem phong na ka bynta jong u shynrang. Nga phong na ka bynta jong la jong. Hato tang kiei kiei kiba shabar kum ki Pharisi, ka mut ka kiei kiei kiba pynpaw shabar, ka mut lada nga leh pop kano kano ruh, nga phong ki jaiñ kiba jynsur, ka mut lada nga leh die met ruh tang ba nga phong jaiñ kiba jynsur, ka mut lada nga leh pynjot ïa ka ïing ka sem jong no jong no, nga phong ki jaiñ kiba jynsur, nga dei nga phong ïa ka jingkyrshah, nga da leh bha, nga da leh don akor kaba shabar, ka mut ha khmat jong phi un, ha khmat jong phi, ka mut phi ki dei kiba burom. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Kaba thala ban shaniah ha u briew. Nga ngam shaniah ha phi. Bad ki kren beiñ ruh ki ong shaphang kato baroh ka jingïathuhlypa kaba ym shym la jia. Nyngkong ha ka por ba nga ïathuhlypa kaba u Mynsiem jong U Blei u phah, nyngkong nga khlem ïathuh ba ka tlang ka thew ïa ka jingwanrung jong kawei ka jaitbynriew. Nga ong ka tlang te kan rung beit. Hadien kata, ha ka shi taïew baroh ki la thad ïa nga sha kiba palat, ki la kren ïa nga ki ktien ki bym long, ki bym long. Ka jia shi taïew kynthih ka jia ka curfew hapoh Shillong. Kaba don kato ka jingïakhih bad kito ki Punjabi. Ki khun ki jong U Blei jaka ba kin leit ban ïasuk, hynrei pynban ki la ïarah wait, ki la ïarah dieng ban leit ïaleh pyrshah ïa ki. Da na kata ka daw u Mynsiem jong U Blei u ong kane, nga thoh noh ba ka tlang ka thew ïa ka jingwanrung jong kiwei pat ki jaitbynriew. Ong u Mynsiem jong U Blei, nga dang pynkhih tang ïa kata ka them kaba rit, hynrei ki kim shym la kylla, kaba mut mynta ngan pynkhih ïa ka Meghalaya baroh kawei. Da ka jing kaba ki mut beh ïa kitei. Ki mut leh da ka buit da ka bor ka jong ki ba mut beh ïa ki. Mynta kam dei shuh tang katei ki ban don ha Meghalaya, mynta ngan pynrung da ka 1 klur tam ha ka Meghalaya. Me i ka jingkylla kaba mut. Balei ba ngi kdew kti than ïa kiwei? Ka ktien ka jong U Blei ka dei ban dap ha ka dohnud ka jong ngi, ym ha ka kamra thiah ki jong phi. U Mynsiem ka jong U Blei u dei ban don hapoh jong phi. Khnang ba phi lah ban shemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym ba shi phi shi wan tang ba phi ïoh ka jinghikai, phi ïoh ka jinghikai hynrei phim pule da lade. Phi la shu long tuta moina. Kaba ma. Shibun la khot, khyndiat la jied. Hynrei kiba jied yn pynngop ha kata ka sngi. Mano ba jied? Shibun la khot, U Blei u la khot ïa ka jingkylla kaba mut. Khyndiat kiba jied ïa kata. Bad ïa kito kiba wan against ïa nga, kiba kren ïa nga ki ktien ki bym long, ki bym long, duwai phi. Duwai. Nga la map ïa phi. Phi tip na kaei ka daw ba nga map ïa phi? Namar lada phi don ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, phin ym kren tam. Namar namar ba phim don ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ta ka daw phi kren tam, ta ka daw phi kren ïa ki ktien ki bym dei, ki bym long, ki bym long bad ïa nga. Ym tang ïa nga, nga ngeit kaei kaei kiba phi kren ïa nga, nga ngeit kam dei tang ïa nga, nga ngeit phi kren ïa kiwei ruh. Namar ka jingkyrni jong ka, kaei kaei kaba phi leh naduh mynshuwa ka haduh mynta ka ïai paw lyngba ka jinglong jingim jong phi. Ynda la kyrni ka jingmlien la eh ban bthah ïa ki kynjri jong phi. Nga la law mynta ïa kito kiei kiei baroh. Bad nga lah ban tah biang ïa kita baroh. Nga lah ban tah namar ka dei kaba shabar ka jong nga. Nga dei khun syiem, khun jong u Trai ki bneng bad ka khyndew, bad phi ruh kiba pdiang ïa u Jisu Khrist, ba pdiang ïa ka jingkhot, ba pdiang ïa ka jingktah jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi ruh phi dei ki khun syiem. Ka mut ngi ngin shu phong rynjang beit. Uba thaw ïa kiei kiei baroh sha kane ka pyrthei ngin shu phong jynjar. Em, ngi dei ki khun syiem, ngi dei ban leh style, ngi dei ban pyndon burom ïa U Blei ha kiei kiei baroh. Hynrei ka jingphong ka jong ngi ka long ban dei ba long don burom. La ka dei ka patlun, la dei ki jaiñ, la dei ki skirt, ha kano kano bynta ruh. Hynrei ba kin shu ong ba ym long ban tah lipstick, ka mut, te mut ym long ban deng ki ksiar kiba jrong, ka mut ki ksiar ki, te mut lada deng ki locket uba jrong, locket shisha, la locket ksiar, lada deng ka ksiar kaba jrong, la ka ksiar shisha, ka mut ka bha, ka mut ka long beit. Hynrei ma ngi deng kine ki ksiar kiba ym long. Kine ki ksiar kaba ym dei ka ksiar shisha, ka mut nga dei kaba ijli khmat jong phi. Mano ba ai jingstad ïa kine kiei kiei baroh? Ka mut tang uba riewspah ka mut un deng ksiar, ka mut ngi kiba duk ngi ngim long ban deng ksiar, ban deng ksiar. Kato ka jingleh ka jong ngi. Ka jingleh ka jong ngi kaba pynlong ïa ngi ban jia haduh katne. Phai noh. Phai noh na ka lynti barim baroh. Ïeh noh, bret noh ïa kiei kiei baroh kiba dei jong kane ka pyrthei. Bret noh, bret noh ïa ka jingawria. Khamtam nga ïohi bun kiba wan phah duwai ha nga. Bun kiba wan phah duwai ba ïa ka kynthei kaba khlem ïoh ïa ka jingpang AIDS, uta u shynrang u la leit shet shukor. Da kaba leit kren da ki ktien khroh, da kaba leit leh hok, da kaba leit kular ki jingkular ki bym seisoh, ki jingkular kiba pyut hapoh jong ka, kiba kular kaba yn ri, ynda u la dep pynarmet ïa ka. Bad mynta u pynïoh ïa ka jingpang AIDS, mynta u la leit soh ïa kiwei. Bad ka kynthei kaba kup ïa ki jaiñkup kiba don burom na jrong, hynrei ka la leit pynspread ïa ka jingpang AIDS baroh, ka mut ka don burom tang kito mo. Ka mut ngi ba phong kumne, ka mut ngim dei kiba don burom. U Blei jong ngi um peit ïa kaba shabar bad kaban hap pyut noh. Hynrei u peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Khein noh ka kren tam ïa kiwei, khein noh ka kren bishar ïa kiwei. Khlem da pat sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, wat ju kren bieit. Namar ka ktien jong U Blei ka long kum ka waitlam arliang syrti. Ka ktien jong U Blei lada ka dap ha nga, lada ka dap ha ki shakri ka jong U Blei. Lada ba nga, phi ong mynta nga pynksan, ka jingpynksan ka jong nga, nga khlem pynksan ïa kaei kaei ka bym jia. Hynrei kaei kaei kaba nga kren ka dei kaba jia bad kaba long. Kaei kaei kaba jia ha ka jingim jong nga nga ïathuh. Namar ba nga sngewnguh ïa kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim jong nga, ba kum ïa nga kaba jot kaba rem kaba u jied ban pyni sha ka pyrthei ba U Jisu Khrist jong ngi u wad ïa kiba pop, u wad ïa kiba jot kiba rem. Kita kiba leh pyrshah, kita kiba wan against, phim dei ba against ïa nga. Phi against ïa uta uba phah ïa nga, namar ba nga ka jingphah ka jong u nga khlem ïalap ïa lade, nga khlem ong ba nga dei U Khrist. Hynrei nga ïathuh shaphang U Jisu Khrist uba khot ïa ka jingkylla kaba mut. Te don ba kine ki Khasi kiba ong ba U Jisu Khrist u nongwei, U Jisu Khrist jong ngi u dei u nongwei ba wanrah U Blei nongwei ha kane ka Shillong, ha kane ka Meghalaya. Te ngan kylli jingkylli ïa phi, hato mano ba dei nongwei? Ngi shong ha ka India bad ngi ngim khlem shym la kren da kane ka India kam shym la kren da ki ktien ki jong ngi. Bad hapoh Meghalaya ngi dei tang i dot. U Blei la shu pynrung ïa ngi ha kane ka jaka ba la sumar ïa ngi, ba la sukher ïa ngi, ba kaei kaei kaba sniew kam shym la jia. Bad katkum ka kitab jong ka Esther ruh ka India ka la dep don. Shuwa ba U Jisu Khrist un wan sha kane ka pyrthei, shuwa ba U Jisu Khrist un wan ban long briew sha kane ka pyrthei ban pyllait ïa ngi, ka India ka la dep don lypa ka ktien ka jong U Blei. Te haba kumta long nongwei ma ngi ne? Long nongwei U Jisu Khrist. Ka India ka dei jong U Jisu Khrist. Ka India ka dei ka jong U Blei, kam dei ka jong ngi. Te ba phin ong ba U Jisu Khrist jong ngi u dei u nongwei, te phi la bakla, namar ba shuwa ba U Jisu Khrist un wan sha kane ka pyrthei ruh ka India la dep thoh ha kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, kaba la dep pyrsad U Mynsiem Bakhuid jong u. Te kito kiba kren beiñ ïa nga, nga map ïa phi. Namar balei nga map ïa phi? Namar lada phi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei phin ym kren beiñ ïa kiwei. Lada phi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei phin ym kren tam ïa kiwei. Lada phi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei phin ym bishar ïa kiwei. Lada phi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei phin ym leh ïa kaei kaei ruh kaba pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Hynrei namar ba phi phim don te ka daw phi leh pyrshah. Kaei kaba nga kren hangne, U Blei u dang khot. Ka pop ka jong ngi kaba la pynlong ïa ngi kumne. U Blei u ong kumno, pynsngewbha ïa nga te ngan ai ka jingkwah ka dohnud jong phi. Lada ngi baroh ngin pynsngewbha, kine ki briew kin ym rung. Wat kine kiba don ruh kiba shu wan rung, U Blei un beh. U Blei u ong kumno, ka kput ka dei ka jong nga, nga ngan siew kylliang ma nga ïa ki. Ngan siew kylliang ma nga ïa ki. Pynsngewbha ïa nga te ngan pynlong wat ïa ki ba shu ne phi ruh ban ïasuk. Hynrei pynban haba la ïathuh ïa katu da ki Khristan, da kita ki nongmihkhmat jong ka balang ki leit ban ïakhih. Sha kiwei kiwei ki jaka la persecute, sha kiwei kiwei jaka la pynshitom da ki bym long Khristan ïa kiba long Khristan, hynrei ha ri jong ngi da u Khristan ïa bym long Khristan. Te U Jisu jong ngi un leh kumno ïa ka ri jong ngi? Bad nga ong ruh sa kawei pat, U Mynsiem jong U Blei u ong, lada baroh ki la poi sha kylla kaba mut, bad don pat ruh ki bym treh ban kylla kaba mut. Don ki bym treh ban kylla kaba mut. Lada kane ka CAB, U Blei u la ïohi ba ngi kylla kaba mut, un ym shah ban pyntreikam. Kata ka sudden attack kan ym jia ha ri jong ngi, ka tlang kan ym rung. Hynrei U Mynsiem jong U Blei u ong, hynrei kito ki bym shym la treh ban kylla kaba mut bad kiba pyneh ïa ka ryndang ka jong ki, ban pyneh ïa ka dohnud ka jong ki, kiba kdew kti kiwei khlem da bishar, khlem da sngewthuh, khlem da shem, khlem da shem da lade, ka tlang, ka sudden attack bad khynñiuh jumai kan rung, bad ka CAB kaba thew ïa u Soitan un rung ha ki ïing ki sem jong phi, bad un pynjot ïa ki ïing ki sem jong phi. Tang katne hi, khublei shibun, nga la map ïa kiei kiei kiba phi kren ïa nga, hynrei to tip ïa kane, kaba shabar kaei kaei ruh kam pyntngit ïa u briew lada ngi phong hi don burom bad don akor. Hynrei lada kata ka dohnud jong ngi, ngi don tang da ki sohput, ngi don tang da ka jingpyshni ka jingpihuiñ, ngi don tang da ka jingtharai sniew, ngi don tang ka jingkwah ïa u lok jong kiwei, ngi don tang ka jingklim sih, ka jingklim sang, ka jingdih pyndih buaid, ka jingdih secret, kita kiei kiei kiba ym lah ban law, kiei kiei kiba phi phim lah ban law, ka dohnud jong phi dei tang ka jingduwai. To tip ïa kata, dei kata kein ba pynsngewsih ïa U Blei, dei kita kein ki nongpynkheiñ hukum, dei kita kein ki nongïaleh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kaba shabar te, kaba shabar, katkum ka jingkren jong u Apostol Paul ruh, kaei kaei kaba u ktien jong U Blei ruh kaba nga la pynsngew ïa phi, kaba shabar kam dei kaba pyntngit ïa u briew lada ngi phong don akor bad don burom. Tang katne, khublei shibun, to U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi bad to long ruh ka jingkyrkhu khamtam sha kito ki bym pat tip ba U Jisu Khrist jong ngi u long U Trai. Amen.